Mynne ka sngi mo cha chnong em mo. Te katu ïoh lai cha lyngkha. To kwai la da em wa i kate, wei katu cha khmat da to por i khait o. Te man poi hani ha wah chong ïa i nong te ong ïoh diang um, pia dep sumu bop katu harum, hap nia u ruit ko hening bad ïoh diang um. Te ni u bop. Man poi ha lyngkha le chong ïa. To wa i nguri kita sngi, te dang syndon da ka deiñ. To horo sngi rang te hap lang deiñ hi por li ïor ïoh. So u thang he dam kit deiñ nong. Te sa chini la do bha lai kit deiñ he mei te da lwa nang ne. Tang ka bang sur ka te kania. Te man dep dang deiñ o khai bai do niu to te po ha yung ïoh chiat i. Te u ruit kani bai de ïoh. Wei da dap hi jan chisen chiat mo. Te da po ha yung te di siar la da poi beng de wi te kate wei da duna ha gi. Te mi biang ah kate da poi shik thaw ri so wani so Myntra na ong ki. Ki orange lam tip me. Te kini ki gai le ma bud bai ki ka thaw lai. Te myntu ïoh khai soi ïoh bam ha yung lane ïoh ra che tai cha Jowai thaw sa. Wei kani por dang bang ma khle pu em thiang bha ki te. Te da khreh i ki te. U khreh khreh i khai i ka te nga u ruit ba khai. U ruit u khai nga wa yen hi me kam ni record video ïoh. Te du kam tu hi te chan pi next video nga. Dei kani thaw nong. Boni kwai wei so. U suru kachak. Mamai.